Hadian katu kat Nepal jong ke jing yang persya jong ke KSU lembat ki wede ki sing phalang halor ke jing temu ai jaka sipai jong usiem ke hima maharam manshna ya ke unit headquarter jong ki sipai haso baitram phatmula nakaliang ka KSU Southwest Kasil District minta ka sngi ka khat khandai tere unai lor ajab san kala sei maran ya ki jing shisha blalap lingba ka RTI kat kum ki jubab RTI lalap banakal yang usiem ula dap halupai ke city sheki bor sarkar additional deputy commissioner hakan reutarik ujileu arajap san banong bama u lembat ke dorbar hima ki priang ya kani ke jingtarwa ki sipai watla da ya ke executive dorbar hima danglum hadin artayo hadin baula dap a ya kani ke city kata ka praterik ujileu arajap san habakran kilat pathai kubor uba forward man longram ubare president jong KSU Southwest Kasil District ulong bakani ke jinglia jong sim jong ka hima maharam kapen i ba ukendo thala ya ke executive dorbar hima but usushim ya baro ki menteri shnang at kilingdo kum ki nyang ko ngo ba on penyat kal ba man ki kani kapen iru ya ke jinglia donbor da ka bakan thoru ba ka hima maharam kadai ke hima sanshar padba ne ke hima sanshar donbor shimat jong sim kaseng lembat ki khon hajar pat ki we ki seng bhalang ki sngoban persha jori ka jingtmu namar ni tip shai ba ka unit headquarter kadai ka jaka ba sipai mat pelong shnang na ka benta jong ki lembat ki khon ki ti jong ki kombalong ha ki we ki jaka kom ha upper shillong Happy Valley pat ki we ong uba longram Shushu ula penram bakat kum karti ai le thu baksipai kila let ban jurep tang ya kaphat mula henry kim kwa pan ban let sheki jaka bahap haki borderline bayajan bat ki jingke ni fencing kane ka pen i ba kadan ke aka shalindat halor kane ka benta da ka ba kadawru baladak sipai kinyo thau shnang ha ka unit headquarter na lor kan kta haki babon rukam kan penlong ru iki pat khasi bakin dang ret pat shushu haki tu ki than lor kila ret pat lupa kan urukam yang isoban panjik mensairu ban ong ba ka kata ka status lene ka kata ka kardan bat ka kam jong kita ki sanlendo bat ki basan hapo kamaharam da ka ba pension rem ya kirti dustur ki bang la ya manswa ka ba ngila praktis manswa bat ya ka ba manta Gemar kumbang itip hi kalong ba hoit kilendo basan kidei kinong terwas kinong thongs la banong hare kai ka baja per kalong ba manta dei us parat u balong kala unong thung ya kilendo lanai nong wara lendo nong wara basan bat kini ki basan kini kilendo balong manta kiladu ya ta ke ikhtiar kabakum balasuit lasor ya hapo kirti dustur jang kaima mahram hagisna ba manswa te kani gede gawai ke jing kali ke bana kaleng ni kwa ni labu hakmat jungsem bat ki menteri ki basan keleng do jong ka hima maram bakin pensai ya ki kun jajar jong ka hima ba kowai te sakawai pa kan pala sakawai pa ka basaw ka bangi ni kwa ban panjim sai nusem kalong habede ber ka kardan jong ki ta ki menteri snong hapo jong ka hima maram kakadam jo ki menteri snong po hima maram nganut banong nakalang jungi kai bangilap nginut banong ba ki menteri snong po jong maram menta ki kalalong penban kita ki menteri merau ki wahap po ka jing penia jusen bat balai ba kalong kumta mar ngaong ba namar ladang ipait habde bat ki maram ak bat ki wei lani ki maram rules laong ba kidai ki menteri kidai tang ki menteri ki bala ban komplain bila ban ujor la ban wara kanu karai persya usm kata kadai ka maram ak ban re ka baja pat kalong ba usm dai usm pat ubai sanati ki menteri rengkat ki kendon ban ong rengkat ki kendon ban ong lane ban kang batte ban kum ya kita ki menteri snong ba hajaka bikin nong ki representative lene ki nomi khmat jo ki do snong ki kala palan ki nong sha panyat lene ki menteri marau khmat jung sem te kata ka dei ka wei
kabenta nomor ladak ong mene kalong baladau menteri da jabu menteri upenki ya kanu kamat kabadai kabasong hok kabasong ain nam takajing bah jong kasnong kathau jong kadong kathai jong kima hi berkoi lada upenki kalong ba hasanat long ba undai ban peki ima balada peki ima kemut ba gelak ban syaswat ke jelong menteri te hai gen ka ikhtiar jong kata ke jelong menteri ha kasnong lane hapo jong kima subu menteri kidon ki jeng po snong po thau na ka jing le jong usem te kadobas nong ki pai ba kadobas nong ki larai ban ong ba kin persya ya takarai jong usem te henre kai baja pat kalong subu lada uni menteri persang mengora kadobas hima balada jah kata dorbar hima nakadau jong kajing kimpor la ise kimla benetai leni nakadau jong kajing kimpor ba mukwa benektai benekran beliau kata kamut ba ngalat benekran lada umut benekhi pat umut ban penki pat umut ban keren kata ji ka bakasnok la ji ka ya kendu kolong ba us asolat kala ha usem nak ha kanong rim ba kadon ha kata kasanat jong mutrisnong ban ong ba umla ban penki hima lene umla ban penki usem kani kapan i ba hapo jong hima maharam kumbalong menta kembot ba ngikwa i ban nakalah ni ngikwa empan jong musai ba tu kahima maharam kadai kata kahima kabasan syar da upai ba ne kadai kata kahima kaba lasu sensar don bor dosem de kani kadai ko kabanta bar halor kajing bomdon ne kata ka ikhtiar jong kita menteri snong po ima na sobon ong ba kadai kamram jong menteri kadai kamram jong sem bu hapen pensai kun kajar na kamta kajing bahajing niat hapo jong ka hima hi borkoi kata kadai gamat kabasau but